ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawphlang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kajing bam hap slap ba kajing rang terkhong jong sun meneng kra bojing e ya kajaka sam Greater Shillong Water Supply Scheme bajupen lang ya ka ban sam si pholak teli long yeng gibran hakani kanong ba Shillong. Kakin hulum kubo jong kabati CTV haka atrik ujemang ara char pusau klahir syadam Mawphlang ban pej ya kajing jengman jong kadam hakabala sakhi ba ka Sdang Duna na kabenta ban pendap ya kajing dan kam jong ki pait ba ka sor Shillong rena kalyang jong ki bor katanat Public Health Engineering ka sarkar jela lingba ka Chief Engineer ka kong BM Lendam kala penmi da kajing penbena ban pentip si ki pait ba ka sor Shillong ba kajing dan jong ka hadam Mawphlang Sdang ban hiar bat banduna suki pasuki. Kumta lingba kini kajing penbena la kerpa ki pait ba bakin kin show kat bala ya ka bat ban juliat lut phot henry bandan ya kajing kit khli nak benta ban peran kam antar ya ka